Kinong Trey Casual ka school ba North Eastern Hill University kibodon hapo kalama All Nihu Workers Union menta kilapateng biang ye kejingki bajai-jai kejongki bat kumjuru kejingsat ngan namar bakat kum kejing lap ka RTI kami hap satya bat kejingdon Kinong Trey kumbalakam do Vice Chancellor katei ka school ba habai keren bat kilap thai kubor ka kong iba nongrum ka badai ka Vice President ka All Nihu Workers Union kaloong bakat kum ka RTI balapan do legal advisor ka union ka jingdon Kinong Trey Casual kila sat hungbai nanihu kidon laispa arpulai ngut nasulong bat life konai ngut hatura kampus ka kong iba kaloong balada ki siajak naispa khan ngut kidei Kinong Trey Casual kumbalakren do visi ba kidon sisa ka jingkli kawami kalong sanulut ka pisa ka lej bat mano kita ne kidei Kinong Trey Casual snayam kem ga jinglap jong ka RTI ti hang tu ka pau ba lais kidon laispa arpulai ngut ki nong belas ngi hanihu bat napo shlo bat nasyatura kidon lai po khandai ngut tela mentala dangi total lut yakini ki casual mo ki badon menta hang tai plus ki outsource bat nanihu natura na Guwahati ru kan kanom kot hiru kat ni si hajar khandai spa kharar ngut kanom kot kata kajingkam hi kajong ugisi te kalong ka babakla tingim tip king menta ka jingkli ke bangi kwa banbu kalong ba hoy kum ba piong ba kidon kat ni hajar ngut kita kinong bela kat ba kat kum ka RTI pat ka pauda kum boi te sanulut ti kata ka pisah pat ka poi bat ya kajing siu ka jongi ru pikam ba pi ai kat tu hendrai kat ban kajing yo ka jongi pat kam ya hap bat kat tu kajing kran jongki jong visi ken bat ya ki semi skill kalong reus pa ar something ka si sngi bat si benai ka poi apwe hajar saus pa sau pulai te ya ki skill kategori pat kadai nyos pa life sau tingka hakashi benai ka poi ar sau hajar sau tingka bat ya ki highly kadai pras pa anriu tingka si sngi si benai ka poi ar riu hajar kandai spa life riu tingka henrei ya kani kat kum katuka order bala pha hina ka ministry kani kadi ka latest no ka order bala pha hina ka ministry ka jingyo hi ka jongi sisngi ya ki unskill ka dei san spa san pulai tingka ladangi khanya ka shibnai ka poi khan riu hajar lai spa prapo tingka te kumta hi ter ki khatra hajar san spa shipho apoi hajar nyo spa arpho arpulai hajar praspa san pho tingka bat ka bahe do ka dei kani arpulai hajar praspa san pho tingka bat nakaliang jong UVC ru hang tu lo ong ba ya ka EPF bat ESI jong ngi ru ki ot khat lai percent ya ka EPF kat ba ya ka ESI bat ka dei lai percent nri kani ka dei ka bat thok kam shim don kum kata ka jing ot ingi ka ei ka bang ni sha ot yangi kata kat kum ka notification ki bala ai hi nakaliang jong kani hu kila rai ha ka isi ru jong ki ba ka jing ot jong ka EPF kan long khat ar persen na ka EPF bat ka ESI kan long iway 0.9% telada kelumi kini kal poi khat lai 0.9% ken ti bat na kaliang jongi ru ha ka committee ru ngila ju ya kren hi ya kitu ki dealing assistant ngiong lada phia don kam ban kan thup lam yangi ru ken bengin nyarap halo kita ban compile kita ki data ru ki jongi ken ngilong ki bakploy ken yo i hi hang tu baka ong baka dei nakaliang jong UPRO ba David pingru ubala kam ya katu baki dei nakaliang ka jong ki bakila ong ba ken ki kwa yangi bengin ni yarap ya ki hendrai em kam simla don kum kata dei mangi bangi terwahi ya ladi ban ong ngilong ki bakploy bengin yarap halo kata ka ban compile kita ki data su jongi bat kani ka Charter of demand jongi ru ngila submit na du ubnai basau ap khandai tarik ar phau khandai tarik u April arja arpo a tingi ngim tip mo ka e ka perlong ya kani hu kan simpor hadu jin sano sau benai ban reply halor kata ka Charter of demand jongi ru bat katu ka reply ke bangi ngi yo ru hakatu ka press release pi hi baya katu ka Charter of demand ru address syai GS jong kanika union jongi Henry kumnu utu UVC ru usula ban supuli ya katu ka sithi bala address show GS jong ka union hajaka bo on ai ka copy no sha uta Henry ki puli penban ha ka press release ki pendon kam penban da katu ban puli ha po ka press release bat ki jing tho hang tur kamlong ka bam dei sudah bat ka jing ong hang tur ki ong na benta jong u adhar
bangi hab ban submit kita ki Aadhaar mo kalau long mandatory bangi hab submit kita Aadhaar man bangi submit ki performance certificate jongi namar man ka kod benangi hab submit ki performance certificate jongi ti nang tu ken kisah shame ken kat nusngi kiwan kat nusngi ki pep te base halor kata kin sa shnai ka tulop jongi Henry haduk kat mentaru kani hukam pat pha lani kampat isu ya kanu notification ban bu mandatory bangin hab submit kita ki Aadhaar ke jongi man bangi submit ya kata ka performance jongi na mentaban shnai ka tulop ke jongi ken kadau bakin otre ki mi kading na kajing menti jongi berbahalor ra ki berbahalor ki menti pajba ekonomi ma berkeban mi hi kirang ba breu kilong mi hi ki bla don laki jongi kon ke jong ksu kamde kam kai ne kam thamola kila perkhat rang ba breu ba ya kata padahal kami kena syong hi berget kena syong bat sngi bergen thia mit hangte kemat bisi office kamde mamala bor khot kena ka pau bolong ba ki bor bahlor ki tortier kum terkam bon kliang ada mun syag atho sti jibon hor ki hok ki rem nan patiao da nginai nok sai pi kum bolong menta ki sti ka kon da menta hi sna barstan ki wala kata mun pa ba ki kita sti ka kon kani hu hite ka ong ba ya ka EPF jongi ka de khat lai percent kat bai ka ESI pa ka de lai percent Hendai kajing syaot kat kum kan notification bakila isu hi nakaliang jong kanihu kadai khat 8% jong ka EPF but iway point 9% jong ka ESI kam ya hap satya ken kam ya hap satya kadai hi kajing bakla hi jong kanihu hi ken mo yo let's say haswa bakin ai ka press release ru ladakia keli to ket ki wat bnia shwa halor kini te se ngiru nginum pensyai ken ya kani menta